Ka Save Hynñiewtrep Mission ne ka kynhun ïada Hynñiewtrep ka la thang ïa ka tyngshop jong u Amit Shah, Myntri ka tnat ki kam pohïing ka sorkar pdeng, u CM ka Assam Himanta Biswa Sarma, bad u CM ka Meghalaya Conrad Kongkal Sangma, ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Ïawmusiang, Jowai. Ka Save Hynñiewtrep Mission ka la rai ruh ban pyrshah bad ban kyntait ïa ka jingtohkit One Man Inquiry Commission kaba la thung da ka sorkar Assam halor ka jingjia ha Mukroh, halor ka nongrim ba ka jingjia ka dei ha Meghalaya bad kumno ka Assam kan wan tuklar sha jylla kiwei. Kane ka jingtohkit ka sorkar Assam ka la wan hadien ka jingjia shah siat ki san ngut ki nongshong shnong ka shnong Mukroh bad uwei u forest guard ka Assam ha ka 22 tarik u bnai Naiwieng 2022 ha ki pulit Assam ha ryngkat ka jingdon lang ki nongtrei kam khlaw ka Assam. Kum ka kynhun ngi pynrem ïa ka jingjia ba sngewsih ha kaba san ngut na ki mynsiem kiba kordor jong ka jaitbynriew jong ngi kiba la ïap bad kiba la duh ei la ka jong jingim hapoh shnong Mukroh. Na ka liang jong ka kynhun ngi wan hangne ban pynpaw ïa ka jingsngewlem bad kumjuh ruh ban pynpaw ïa ka jingpynrem ïa ki lai tylli ki sorkar, ka sorkar Meghalaya hapoh ka jingïalam jong Myntri Rangbah Conrad K Sangma, ïa ka sorkar Assam hapoh ka jingïalam jong Himanta Biswa Sarma kum Myntri Rangbah, bad kumjuh ruh ïa ka sorkar India hapoh ka jingïalam jong u Amit Shah kum u Myntri ki kam pohïing. Na ka liang jong ka kynhun ngi kwah ban kren da kaba shai ba jin lada kine ki lai tylli ki sorkar ki shim khia khamtam eh ha kaba ïadei bad ka kam ïa ka japuod hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam, ka jingjia ba sngewsih hapoh Mukroh lehse kan ym jia. Ngi kynmaw ïa ki kyntien kiba u Amit Shah u kren ki snem kiba la dep ban pynpaw ba ka sorkar BJP hapoh Central kan pyrshang bad kan leh katba lah ban pynkut noh ïa kine ki jingïakynja ka japuod hapdeng ki sorkar bapher bapher lane ki jylla bapher bapher hapoh ri India ha ka por ba ka India kan rakhe ïa ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid. Ka jingpynmih notification jong ka sorkar jylla hapoh jingïalam jong Conrad Sangma ba ka sorkar jylla kan pyndep ïa ka jingïapynbeit pud ha ka wat kaba ar hapoh 45 sngi. Hynrei 60 tam tylli ki sngi ki la ïaid. Ba jin da lada u Conrad Sangma u bat la ka kular ban pyndep ïa ka jingïapynbeit pud hapoh 45 sngi, lehse kane ka jingjia hapoh Mukroh, ka jingduh noh ka jong ngi la ki jong ki paradoh parasnam kan ym jia. Te kine baroh ngi ngeit bad ngi sngew ban buh ban ong ba ka dei ka jingkitkhlieh jong kine ki lai tylli ki sorkar kiba la pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban duh ei ïa san tylli ki jingim kiba kordor na ka doh ka snam ka jong ngi. Kane ka sorkar hapoh jingïalam jong kane ka sorkar MDA kaba la lam khmat da ka sorkar NPP, kaba ïa u briew la jong uba thiah bang ha jingthiah, ka leit siat ïap ha jingthiah. Katba ïa ki briew ba na Assam ki wan siat ïap ïa u briew la jong, wat tang ban kem ruh kam shem la nud. Kata ka dei ka jingdawa ka jong ngi ba kane ka sorkar da lei lei ka dei ban kem mardor, ka dei ban phah shuh shuh ki battalion, ong ïa u SP, ong ïa u DC ba dei ban kem ïa kita ki briew kiba siat ïa ki briew jong ngi. Balei kane ka sorkar ka shu sngap jar haduh mynta? Ngim pat ïohi ba kata ka khubor ba kata ka sorkar Meghalaya ka la phah ïa kita ki briew jong ngi ban leit kem, ban leit thwet, ban leit wad ïa kita ki pulit jong ka Assam. Te hynrei ka jingtlot bor, ka jingjem riew jong ka jaitbynriew hapoh ka jingïalam jong kane ka sorkar. Kam kane ka jingjia nga ong noh da kaba ka kyntien ïa ka sorkar Meghalaya, khamtam ïa u Conrad Sangma u man kam Chief Minister, u ai noh u ïa ka award ïa ki pulit Assam. Namar i leh ki pulit Assam man ki ki pulit ba shlur, man ki ki pulit ba biang ki tactic ba pynthame ïa ka sorkar jylla Meghalaya. To hok u ai award ïa ki pulit Assam. Kynmaw ïa kawei ka jingklam yong u Home Minister yong i, u Ma Lahkmen Rymbui. Ong u, wa nga to u war, ngam ju tieng. Te i na ka liang ka Save Hynñiewtrep Mission, khamtam na ka liang ka agency, ong u ïa u Home Minister u yong i, wa lada toh sakhiat me u war, me u wym tieng, ai order ïa u DGP, ai order ïa u SP, wow kem mardor ïa kito ki pulit Assam, ki kiwa em kti wow siat ïa ki para doh ki para snam ki yong i. Lada nud me u leh haduh katte, i leh u pdiang iwa toh u Ma Rymbui, toh skhet kamwa ong u wa toh u War. Audio input. Te ka ïa ka kwah chuh chuh u klam hini wa ha dang ne dang ïoh khubor iwa ka sorkar Assam lane ka police department yong ka Assam da register case ko ïa u MDC yong katai ka thaiñ wa kamjooh leh ïa u waheh chnong yong ka Mukroh. Te i na ka liang ka Save Hynñiewtrep Mission da wajur i na ka sorkar Meghalaya wa toh tuklar ko mardor halor kani ka jingpynhap, jingchah pynhap kyndon lane ka jingchah. The Bluetooth device is ready to pair. Pynhap yong ki nongïalam chnong hapoh ka kyndon aiñ wa toh u pyllait noh ko ïa ki na kani. Sngewsih u ïoh wa ka sorkar lada em ka jingïakhih yong ki seng bhalang wa u tur sha secretariat e bor ko ïa ki pulit wa u khanglad lane wa u pyrchah ïa ka jingthmu ka yong i, wa u pynpaw sha ka sorkar ïa ka jingdawa ka yong i. Sngewsih u ïoh leh wa ka sorkar por wa em ka jingïakhih wa u beh ïa ki khar motor da pynbiang ko da ki 100, 200 ngut ki pulit wa u ïada ïa kitai ki khar motor. Hynrei ka jingkylli ong, ka jingkylli u kwah u buh wa i leh kani ka juh hi ka sorkar wa ym ye ko u e ka lad jingïada ïa ki para doh para snam ki yong i kiwa em sha ki thaiñ border. Ka don kawei ka khubor kaba ngi ïohi kum ka jaitbynriew ba hana uta u Himanta Biswa uba dei u Chief Minister jong Government of Assam u ong kumne ba ka Mukroh ka hap hapoh jong ka Karbi Anglong. Ka Save Hynñiewtrep Mission ka kren da kaba shai, ko Chief Minister Assam, wat pyndom ïa ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew. Phim pat long fit ban long Chief Minister jong ka Assam lada phim pat tip ïa u pud u sam jong la jong. Ka Mukroh ka hap hapoh jong ka West Jaintia Hills District hapoh jong ka Meghalaya. Bad ka jingkam ka jong phi ko Himanta Biswa ka dei tang ka buit tuh ban ïoh kyntur ïa u pud u sam, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew. Kata ka dei ka khubor kaba kum ka jaitbynriew ngi phah sha u Himanta Biswa. Lada ka sorkar Meghalaya ka dang leh mynthi, ka dang leh kumman kumba ka dep leh ha kine ki 50 tam tylli ki snem, ka Save Hynñiewtrep Mission ka kren da ba shai ba ka don ïa ki lad ki lynti kumno ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew.